Iroitrai, Cecil Patngak Plepi Paro Hakerteng ke Pertemportam ke Jesu. Te hakan ke video ngakwa bangan. Itu lem pi oi las lem hang ngakwa bangan itu ikani tambang asu le ran si benta te henrenga perkat ngong badaki doktor ki le ran. Te kumno kala banlong te ngaru aku juga pot ngaju ajing mut kumba kumtamo piu ya yo bon ha ke jing koi ke jing khia nganam ong kum ki doktor namar ngam de doktor te henre ke ke pangaju ya thu pi ke de habang yu i ki breu ki penen kam da to ka wai ki breu ki yo khia te ngaju ya thu pi te tenga kan do ki breu ki ong ni yo jing pang kam ta bat ngadi do ta bat ngala khia te ngaju ya thu pi te ngase lom lut kan ni ki jing tip kan ka ba ngayo ibe ki breu ki yo shisha ka jing khia te ngajuan ra sha pi te henre ban ong bangari doktor tengam deken henre ngajulum ya ki bangaju shem pat ngayo ibe ki breu ki yo shisha ka jing kot te ngaru ngawan ra lem shapi ken leng ba ka ni ka YouTube channel ka jonga te kidon ki bakren ben ru nga ki ong doktor klem pas te henre dakabang yu i be ki breu ki yo khia ngawan ra lem shapi ngai tholang kan ol le kunta ka long kunta le kunta ka long kunta tigni ga bentang asngo le ran den nga perkat ngom balengan le ran dang le pop tanga de ket me le ran te de makna ka jing pang ka ji shitom ka benta ka ba ngi sngo le ran te henre banwan ra ka kot ka khia ban suk ka jat berriu ka jongi te balengan sngo le ran te namar kata ngakwa kan bangan ra shapi menta kasngi shapang gini ki ba dasu hakapor ba poi benai kumto kan yarap kan ngan sepen ep kumno ba phinle ekata bat kini ki ba le se phi phong juti jrong khong dong ne phi trekhia ne phi bakla yat ne bakla thia ne phi the bali palat te phinle kumno te shua kata ngakwa bangan yathu ru shapi shapang kini ki dawai ki bangi ai namar pun pedeng jo phi phim tip re shapang ki dawai ki bangi ai ba ki dawai ki bangi ai ki long ki bomdan jingta ai ru em bat kini ki dawai ngakwa ban yathu kade bangan nomban khiai kita ki nong wan jing seng hang ne te kade kaba shibenta ni a shika kam ka jong uplei na kane ka umpniang ken te ka babon ka let be kam ka jong uplei ka ba ngam juban khiai ki breu bat ong to ya I donation bangan le kata to ya thep shajing ai ngo bangan le kata ngam ju ong kumta te de bet lang bangan ka umpniang ken ka bangi yo ban penya ya ka hima ka jong uplei bangan let chanu ngayo ka bai ka li ban let wai leng kumto te tangba ki bangan let hi tang gitu ki bala shu thia bet klop kumto ki bamla shu re ban ki hanre ki babon te ki yawan hi be hi ken te ki dawai ki bangi ai kini ki bala minyole ki yo shisha ga jing khia hispa na ka ba hispa la daki pedan kam tikna te ban tip ye ga jing tip ka ba kham bania la ban phone ha unama phone ujongi pra arsan pranot ar nyo sao pra arsan pranot ar nyo sao te ko umpniang penja nyole te da dei pat kini ki ba la juta rong ki penen kam bat umpniang penja nyole bat hena bat powder yong tu shampoo ru pi haban penen kam ki bala minyole tingi ai ki sunscreen tingi ai ki sabon sai khmat ka ba best ka ba phila ban sai khmat man la ka si la ne ar senti sngi ta ba ka dur jo phi kanam tr khong la ne kanam sti te ka umpniang mi snyo ka ba sma ubi te ka to ka ba kham sma khor te ki umpniang sinus ki umpniang pangmat ki umpniang jak tha te ki dawai piles te ka sabon slekle te ni ai kita ki dawai ki bangi ai te yo la se nga nangdon ki banga klet ru te phila ban chu message nga te yekini ki dawai phila ban yo bon ki chaka hani hapori khasi jongi kum shapo nong ston chamai rang shajuwai hamot fran hanong po ha khle riat ha maureng kneng te hajuwai ngal dep on tep te phila ban yo ikini ki dawai ki jongi ki ba ki bes ba ka panja shisha yo unyo le te kani ka sabon sai khamar ka bes shisha ki sunscreen ki ba ni penmi mde ba penmi manginang ne ni penyai nang ne
te ki best baha te phila ban shu message be ha u number phone u jongi te mentapat ngan lej ban pen i phi ya utu u khambat u ba phindi lada phi so ha ka por ka ba phi poi banai u jingdi u ban pen khia kloy ya u nyu le te ki bla sa post nem shaneng ki penan kam ba u ni u jingdi te u powder pen sange jing hap nyo namar ba tata tang ko pnyang shu pen mi un nom pen sange ka jing hap te u powder pen sange jing hap te bat u jingdi na mentaban pen khia kloy ya u nyu le bat khia shisharu tang badala khia hapan wan thu ya nga ban lep kumno ban la ban i noi kini ki dawai bat u nom mi shu pat de u bali pe bhayu ne ngagat phi tho uni udina u long yeng jong ki jada hi phoi i to jada sao tu jal dali to long ong jare mo te yo uni te khat kumno ngi shu ong be jada te uni don lai jat te phila i tho uni te yo uni kan phi khat yu ne shi kham to phon yu ne sadi ha ka por ba phi su poi banai kan te kamon ka ya rap bat kan mau bha la da phi poi banai ne em wat ju sum re don kini ki khna ki sum bet ki ong yim ju le lei por dang khna kam le lei han dai kan sakta hadin habut te sumar lupa ha ba phi dang koi dang khia te ka khli le te umlong sin dan hi re ba phin sum ha ka por ba phi poi banai te di da une te ki bon ki ba yo he ka jing khia kan te ngam te phi phin khia ne em te sa comment singa lada phi yo e ka jing ram te tang ba lada phim khia ru uni don side effect ke nama uni ye shet juhur te lada phim yo ya ka jing khia ru ka mot kam nan kta te ka ko khia jong phi nama uni ye shet juhur to bat u phan ni shet yu ni kan te hoi da bang re han re bu te pat te shet bet ken bat te teng ki da wai ki ba thang ka nu ka nu ha ban di unel tum de ba thang te bat ki tu ki ba the ba le palat pat u ilaichi don arjat utu bayong ki ong da ka hindi ki ong bare ilaichi te de chote ilaichi utu balong kum usieng so nyam traken ude utu u ayu ude utu panja e ka tu ka jing the ba le te yele ban sumar ba ken yala de wat ju ya phong ju ti jro khong dong re te sane kunta uni pan dangat bi phila ban banan gam da une da pu pesen ru uni u yarap te nakamta ka program ko jong play yero itra te utu ilaichi phila ban di phila ban bam artli hisngi shuk tha ba kumto artli hisngi phila ban di kumta